Kasngi ka besuk bat ka bakaman phi baro. Ngapadang sobai phi parlok seisen syagane kalnong ka balai jong ka jing puli Bible jongi halor ka series ka jing shisha shpang ublai. Kalnong ka bangin puli menta kadai shapang ka jing penpau ublai. Lada pikan mau ha kalnong ka baningkong ngile pet ba ka jing pen kre ka ba khongsan ka bangidon kam ban pen kre Shwaban wan ujis kres kalong ban itu yu bat bandan ka jingedai ka bajan badu nang ta kalnong ka ba ar ngilay pet bakamlong ka bamayan ban itu yu blai warlang ngimla ban tiplot eki bari jong blai warlang ngimla ban sngotholo teki jinglong gi jong blai ngila ban itu yu blai bat bandan ka jingedai badu tementa ladang ngila ban itu yu blai ka jingkeli kalong kumno ngin itu yu blai hatu ngila ban wat yu blai daladihi ka Bible ka ong hapo Job kalnong ka bakat wei ka dekat ka bahnyau mela mame da ka bawat ban shem yu blai mela ban shem yu badon bor baro hadu ka bajanai ngisngu thu hi bag jubab ya gane ga jingkeli kalong nyemla nginumla ban wat yu blai daladehi ngidon kambo ublai hi un pen pau yalade hangi hatu ublai upen pau yalade hangi ka Bible ka ong harum kalnong ka baningkong ga dekat ka bakat khandai nabaya kata ka bala ban tip syapang ublai kalong ka bapau haki namar ublai ulapan pau ya ka haki kani ka dekat ka pen scam ya ka ka bangila pule hakal nong ka baar ba ublai sngo tanat ban buri yalade namar ba usngo bahaban long ka jing shai syaki jing thau ki jong u te hakani kal nong ka pamenta ngine pule syapang ka jing pen pau ublai hakani ka subject ngine pet halor kini ki mat harum ka baningkong balai ublai upen pau yelade ka baar yano ublai umon ban pen pau yelade bat ka balai ki kita ki lat kilinti da ka ba ublai ushim ban pen pau yelade ningkong ngakwa ban sedang da kani ka jingkeli balai ublai upen pau yelade na kabenta ayu ublai upen pau yelade ngangait ka dantang gawe ka jubab ka basyong nia Deuteronomy kalnong ka basaw ka dekat ka balai pusan ka Bible ka ong hamekan lapan iya kane khnang bamen yo tep bau trai ulang ublai amdan uwaipat tang mau ublai upen pau yelade khnang bangin itu yo haswa ba kapop kanwan besut syagani ka perthai ublai ulapan pau yelade hau adam pui man bau ublai ula thau yu adam ula thau yu bandan ka jingadai badu watla yu adam la thau na ka daumet jong ka khendau u adam ulong ukhun jong ublai ka Bible ka thu angi ba ublai ujuan hiar syagani ka perthai bat ban kran baru adam ublai ui yu adam bat ka hadu kata bat upen pau yelade haki khnang bakin itu yu bat ban mat ya kata ka jingkeman ka bashisha hendrai man ba ka pop kalawan besut syagani ka perthai ka penyeklat yau breu na ublai uladu no yau khun jong u adam ula phet no ublai namar ka jing bamngat ka jong u Henry watla u adam ula pet no ublai ka jinglong jong ublai kamshem la kala ublai udang chi yau adam da ka ju ka jing ka baula u shua bon lepo lada ublai shem lapan pau ya ka jing ai bade ka jing isnai ubreu unjendala no batiyap no shijunam hagapop ublai ulapan pau biang yalade hau kun bandriu khnang bon la ban don biang ga jinge dai ka bajan badu
Ublay ulawan ban wat ya ukun bala jano jong o. Bar ulakot medan syai. Kani kadai ka ju ka jingkot. Ka ba ublay ukot yang ngi iway pi iway menta. Medan syai. Kitu ki bala jubab ya kani ka jingkot jong ublay. Ki sengau pela. Bat ki keli ya ka ju ka jingkeli. Ka bala keli da u David mansua. Ubreu ulong ayu. Ba me kan mau ya u. Bad ukun ubreu. Ba me wan kemi ya u. Sam kal nong ka ba pra ka dekat ka ba sao. Bun menta ki keli ya ublay. Balai trai me wat yang a. Balai piku slai syapang jong a. Balai pim syu enok bet yang a. Ha ka jing jenjar, ha ka jing sosi, bara ka jing yap. Klam jing pen slam ka jubab ka wan haki niki kentien ki baong. Nga wat ya pi, namar banga e ja pi. Kalong ka jubab ka ba syai na ublay. Pen ban bun kimnut ban ngaj ya ka ktien jong ublay. Tiswa bangan kam syakamat ka bubut ngakwa ban ong biang ba ublay upen pau ya lede hangi kenang bangin itu yu. Kajing keli ka bubut kalong yano pat ublay umon ban pen pau ya lede. Yano ublay umon ban pen pau ya lede. Ningkong Timothy kalong ka ba ar ka dekat ka ba saw ubamon baki breu barok kin ya olajem. Bad bakin poi sya ka jingtip ya ka jing shisha. Ublay umon ban pen pau ya ka jing shisha habarok ki breu. Klam da kanya ka kerdan jongki. Namar barok ki la sakma bad ki la jakno na ublay. Upetros habala pendapi udu mensim jong ublay ulaong. Shisha ngas ngautu ba ublay umlong ubanyau silang kemat. Kami ki apostol kal nong ka ba shpau ka dekat ka ba lai pusau. Ublay u e ja barok da ka jing e bom cukut. Henry barok ngi haban pendam ret ya lede ladang ikwa ban syam ya ublay. Ublay umlak ban pen pau ya lede haki ba sengau sarong bar haki ba sengau krau. Man bau jisu la doai syau kupa ulaong. Ngangu ya me ko kupa utrai ka benang bat ka kandau. Ba mela bu re ya kine ki eru na ki ba start bat ki basian. Bat ba mela pen pau ya ki haki kunlung shisha ko kupa nabakumta kala ibet hakmat jong me. Matthias kal nong ka ba katway ka dekat ka ba arpusan bat ka ba arpun reo. Ya ke ka ba la ban tip syapang ublay ula depan pau hagi basian bat ki ba stadru. Henry ublay ula bu're ya ka jingsha jong ka jingtip ya u. Na ki ba start bat ka basian namar ka jing sarong bat ka jing bam ngaj jongki. Upol uong namar la tho ngan pendu ya ka jing start jong ki ba start bada ka jing syampang jong ki ba syampang ngan kentatnyo hang nu uba start hang nu unong tho hang nu uba skunya satnya jong ka ni ka perthai hatu ublay syam la pen beach ya ka jing start jong ka ni ka perthai namar bah ka jing start ublay kata ka perthai dala ka jing start kam syam la itu ya ublay ula ibet da ka jing ibet jong ka jing ya lap ban pen ya kita ki bangat. Long ba kani ka perthai dala ka jing start kanom la ban itu ya ublay. Namar kani ka daw la tho ba ka jing start jong kani ka perthai kalong ka jing ibej hakmar ublay. Namar haba ki la tip ya ublay. Kim shim la pendan burom ya u kum ublay. Lemne kim shim la aingu henry ki la man thalano ha ki jing perkhat jongki. Kumta la pensenia tiao ya ga donut bi jongki. Habaki kran pelan duman baki long ki bastat kila man bi nyok penban. Tekat kumba kim syem la trek ban bat yu ublay ha ka jing tip jongki. Kumta ublay ula ino yaki ha ka jing mut bom sut nyau. Ban yai le ya kita ki eki eru ki bombet. Ka jing start jong kani ka perthai kadai ka jing start ka ba hikai ba dan kam ban IT ya ka jing hau blai. Kadai kata ka jing start ka ba hikai ban syanya halade.
ki breu ki banyau yelade kum ki bastat kinom sengodan kam ya ublai batkin sapoi ban kentat sisendan ya ublai kumno pi ong nilong ki bastat bat ka hukum utrai ka dan bat ngi henraya kami ukulom syukor jong ki nong tho ula trei syukor ki breu ki bastat ki la leran lapen kau et bat la kem ya ki hakmi ki la kentat ya ka ketien utrai te ka jing start ka ba kumno ka dan haki shisha ka jing start ka ba kumno ka dan haki ka balapen senia thiao ya ka donut be jongki khod aki ban one bible study lane ai jumot aki ban pule ya ka bible de ledi kinom tra kinai daw kumne wasengu ap namar matang idang so kim hagapor ngabun kam palat haga jing pule jonga baraki kam gi jam jonga ngakwa hi ban te pe ka jing shisha tangban le kumno ngamban se ngahaban le shwai ga ne bar ngahaban le shwai ka tai kalong ba shisha lang ba ki arta ba babun hi ki ba kan ta ka jing shisha kildai ki breu ki ba stat ki ba kraw ki ba ruspa bat ki ba paunam ha ka ne ka perthai namar ka jing sarong bat ka jing bam ngai jongki kala khang la te ki te kum kine ublai unumla ban pan pau ilade te ha ki ba kumno ublai ula ban pan pau ilade laong ba ublai ula pan pau ya ka jing shisha ha ki khnlung ha ba ong khnlung hang ne kam dai e kito ki badang ret ha ka arta henrai ki dai kitu ki ba khnlung ha ka jing shampang ki dai kitu ki ba sha khot ki be ha ka ne ka perthai ki dai kitu ki ba kloi ban pdiang ya ka jing tlot bat ka jing duna la jong ki dai kitu ki ba kloi ban sha hikai bat ki ba sngodan kam ya ka jing arab wa apostol paul uang namar phio i ya ka jing khot ya phi ko para bangat ba ambun ki ba stat kat ba kum ka do ambun ki ba don bor ambun ki ba kraw batri balakhat henrei ublai ula jet ya kita ki eki ru ki ba be jong ka perthai ba un pen la ran khop ya kita ki ba stat ba ublai ula jet ya kita ki eki ru ki ba tlot jong ka perthai ba un pen la ran khop ya kita ki eki ru ki ba don bor bat ya kita ki eki ru ki ba po jat jong ka perthai bat ya kita ki eki ru ya ki bala nyoban ublai ula jet kan bat ya kita ki eki ru ki bomlong ba un yo pendu no ya kita ki eki ru ki balong ba ka do baro kanum yo le sarong akmaru blai te da uhi phi philong hau Chris Jisu ya uba da ublai la pelong hangi ka jing start bat ka hok bat ka jing pen khoj bat ka jing suspa bakat kumbala tho utau balek man tu un lek man hau trai ningkong ko ren kal nong ka ningkong ka dekhat ka ba arphun reo hado ka ba lai phuai ublai ula khot bat ula jet ya ki ba bej bat ki ba tolot jong ka ne ka perthai bar lo ongru ba ula jet kumi ki ba po jat ya ki bala syak nyau ban badi ki bala syak kentat ha ka imlang salang balai ka jubab ka basngo tanat kalong ka dai namar ba kalong ka mon jong ublai wong ngan isen ai ha ubangan isen ai bat ngan ai ha ubangan ai ublai ula khotengi kat bakum ka jing khan rai ka jing ai jong o bat namar ba ka jing khat kalong da ka jing ai kitu bala ban pediang ya ka ki daitang gitu ki bas nguthu ya ka jing bombit dor la jong bat ki ba penret ya lade ka bible ka ong proverb kalong ka balai ka dekhat ka bahnyau wat long ubastat halaga jong ga jingyo to shapting ye utrai batu kyar na ka basneo nangta haning konkuren kal nong ga balai ka dekhat ka bakhat phra kong ikini ki kenten wat ai bo unu unuru un syukor ye lede lada unu nuru hapadang jong phi utharai lede bo ulong ubastat hakani ka perthai to unlong ubabe khnang bo un yo long ubastat ngila banlong gi bastat hapo skol ngila banlong gi bastat hapo college barak kam sanshar khadar barak ki wei ki kam henrengi hap ban pedang ilade kum ki babe khnang bo ublai
penlongengi ki bastat sya kajing penem. Kajing start ka bau blai ukwa ban ayengi kadai da ka waipat ka judging start. Kalong ka bayar palat ya ka judging start baro. Bat ka ba ai jing shampang ban sngutu ya ki ki bakan jablai ki bakan jaman sim. Bat ban sngutu ya ka lenti jong ka jing em bare ka lenti jong ka jing yap. Kajing temu jongahi kam dai ban penrem ya ki ba start lan ni ban kentiu ya ki babe hitip hi babun ki babe ru namar ba kim sngudan kam yo blai kila kenta je ki ba start bat ki babe kumju ki don kam ban penret de namar ki don ki ju ki jingduna baro kila jengai no blai bat kila ya klat na uta bolong uten rai jong ka jing em baro ki don kam bani suk baru blai mangaru kumju ublai ula khot engi da ka jing khot ka bakhoj kat bakum ka jing thmu bat ka jing ai jong uhi baru kwa ban pen pawila de happy bat hanga bat ban don ka jing dai ka bajan bat bat nang ta ka mat ka balai ki kita ki lat ki lenti da ka ba ublai ula pen paw yela de dano ublai upen paw yela de kabaning kong nya pet ki jing thau jong ublai ki pen paw ya ublai harum kalnong kabaning kong ka dekat ka bakhat khandai bat ka ba arphau ngisyami ki kitien ki ba ongkum ne nabaya kata ka bala ban tip syapang ublai kalong ka ba paw haki namar ublai ulapan paw ya ka haki namar ya kita ki ru ki bom la yu i ki jong u nadu ka jing penlong ya ka perthai la yu i shna bala shampang ya ki na kita ki ru bala thau ki balong ka bor bom chukut ru bat ka jing long blai jong u khnang bakin long klem jing kran dong shu ka jing tho ba khuj ka ong ba ya ka bor bom chukut bat ya ka jing long blai jong u blai la yu i shna bat la shampang ya ki lengba ki jing thau jong u blai nang ta sam kal nong ka bakhat khandai ka dekat ka ban ningkong hadu ka ba saw ka bible ka ong ki beneng ki pen benai ka buram jong ublai bat ka sahid beneng ka pen i ya ki jingle ki kti jong u ka wei ka sngi ka yai pen bena ka jingkran bat ka wei ka mit ka yai pen i ya ka jingtep om don ka jingkran lemni ka ktien ya ka jing sawa jong ki omla ban yo sngo kan uksai jong ki ulalit mi lang bai ka perthai baro bat ki ktien jong ki hadu bakut ka perthai watla ka maryang kala syak ta jur da ka pop ka mati jong ublai kadang sa hi haka hadin ki hajar snam ba ka pop kala sensyar bat pensnu dur ya ka perthai unong roi sam habo khmi ya ki jing thau jong ublai udang yai phlahi ba ki jing thau jong ublai ki kran shaphang u e ublai bat ya ka jing long ga jong u ka baar ka ktien jong ublai ru ka pen pau shaphang ublai ka bible ko ong haar timothy kal nong ka balai ka dekat ka bakhan riu ka jing tho baro ka long ka bala persat mensim da ublai bat ka ba mento ya ka jing hikai ya ka jing snang ya ka jing pen bet ya ka jing pen melen ka ba ha ka hok ka bible ka ktien jong ublai ka don bun ba ban ong shaphang u ai ublai ka long ka bangila ban shania klam jing artatin bat namar kata ngila shim ya ka bible kum ka nongrim ban penskam ya ki nya ki basai ha ka ni ka jing ya pule bible shaphang u ai ublai ka ktien jong ublai ka shim ya ka benta ka ba khong san bha ban pen pau ya ublai khampalat ban ba ka maryang kala ban pen pau namar kata ngidei ban pule ya ka bible da ka jing nyau buram ba da ka jing doai bat ban pule ya ka kumba ka long bat ban sha ya ka bakan batai dalade yalade tengi la ya pet baleng ba ki ru jong ka maryang bat leng ba ka ktien jong ublai ulawat ban pen pau yalade handrai watla la ai yakine baro ki sakhi penban unong shun ya ka bha
ula bu're ya ka jing shisha jong ublay ka Bible ka ong ha ki ba ublay jong ka ne ka perthai ula pen mat la no ya ki jingmot kita ki bomngat khnang ba ka jingshai ka gospel ka buramu kres ubalong ka dor ublay kan om teng shan haki usoitan ula pen mat la ya ki jingmot jong ki breu hadu ba ki la khmi sha ublay da ka jing shapting ki la perkhat yu kum uba badu badam usoitan ula pelong ki breu ban mudur ya unong thau kum uta ubadan ya ka jinglong ka ba perking kum unong bishar ubadam badu ba badu nong airam ubam juma usoitan ula mudur ya unong thau kum uba ap kemang da ka khmat ka ba bishni ban yo ya ka jing bakla jong ki breu khnang bo unyo penshitom ya ki bat amtang bo usyaitan ula pen matla ki breu shaphang ka jing long jong ublay henrei ula syukor shaphang ublay phiken mau ya ka jing ja ka basngosi man bau Moses ula tut ban hiar na ulum senai ba ki breu kilaya thau blai thau ilade bat kilaya mane yo khun masik siar shaphang unu ublay thau ki paj ba Israel kile ong kumne uni ulong ublay jong me a Israel ubalawalam artet yame nakari Egypt Exodus kalnong kabalay puar ka dekat ka basaw bat habaw aron ulayo ya ka jing pedang hun ya unu kun masik siar ulatay ya kedua na khamat jong bat aron ula penbena udaong la syai kan long ka jing khawai ha utrai Exodus kalnong kabalay puar ka dekat ka basan katno kalong kabasuk ya ubreu ban sya syukor yano u aron u khot trai hangne hato kam day ya ukun masik siar pui ki Israel kila shem ya ka kerteng jong ublay u bashisha bat kila theupat sya uwei par ublay u bomlong shisha ublay kila penya srem ya ublay ba bat ukun masik siar uba kila thau da lagi jong kikti bat kila ong ba une udai ublay ubala walam yaki nari Egypt kane kalong ka jingkran ben ya ublay ka Bible ka ong bat no te pin penya srem ya ublay bat ka dor ayu pin ya nujor bat Isaya kalong ka basaw phau ka dekat ka bakat pra bat shaphang kinong mani ublay thau ka Bible ka ong kibalaya pli ya ka jing shisha ublay bat ita ibalam ler bat kilaya mani blay bat kilaya shakri ya i jing thau ya ka ban lendat ya unong thau ubalong bala kerkhu shaki bom jukut amen rom kalnang ka baning kong ka dekat ka ba arpusan ha ka baydai bat ki wei ki niam jong ne ka perthai kum ki kristan ni sngu tho ka ne ka dekat kamot kumno henrai parlok jonga hakane ka perthai kristan usoitan usukor haka weipat karukam henry ka dega ju ka mensim ka batrai shalendat what happening ki kristan ki don bun ba ki jinga per but haka bai dai but ka jinga ba jing sau thu shaphang u ayu blai ka basno si ka long babun ki kristan ki la shem ya ka kerteng jong ublai ba shisha bat ki la ting ya ka jing sau thu shaphang u ayu blai na shabar jong ka Bible na ki jingi kai pateng jong ki reu perkhat jong ka perthai kani kam don jing ya peri ai ruam na ka jing mani blai thau kani ka long ka jing shukor ka ba krau jong kupa jong ka jing lam lar henrai ko ki para bat ki man jong phim don kam ban sha shukor lani ban sango kul mar jing mut ka jing shisha ka dan ka khubor bo bha ka long bo blai la dap te la kam ya ka ne ka jing pen so tho bakla jong soitan na do 4000 snam menshwa ka Bible ka ong ha ka ne la pen pau chna ya ka jing e ju blai hangi bau blai ula pha ya la ukhon bala kamarway sha ka ne ka perthai bangin yo im da u ningkong yo anes kal nong ka basaw ka dekat ka bakhandai kalong ban weng no ya ka ne ka serngeu ka badum da ka ba pen pau sha ka perthai ya ka jing e ka ba bom jukot jong blai bau kres ulawan ban im hapdeng ki breu ukhon jong blai ulawan sha ka ne ka perthai ban pen itho yau kpa
Kani kalong ka daw ka bakongsan jong ka mission jong Chris hagani ka perthai. Ningkong Yohanes kalong ka basan ka dekat ka ba arpau ka Bible ko ang ni tepru ba uta ukhon ublay ulawan bat ula ai hangi ka jing sampang khanang bangin yo itu ya uta ubashisha bat ni long ha uta ubashisha ha uta ukhon jong u Jesus Christ une ulong uta ublay bashisha bat kata ka jing embam jukut POE datang Jesus Christ ubala ban pendap janai ya kani ka mission handrai balai datang Jesus Christ ubala ban penpau janai ya ublay ka Bible ka itu hangi Yohanes kalnong ka baningkong ka dekat ka bakat pran amdan manu menuru balayo iya ublay menu menuru uta ukhun bala kamarway ubalong hakasyadam ukpa uhi ulapan pau yu nang ta Matius kalnong ka bakat way ka dekat ka baar penyaw amdan ru uba itu yu ukpa handrai tang ukhun bat hauta hau ba ukhun umon ban pen pau yu Jesus Christ ula ban pen pau janai ya ublay namar udai ukhun bala kamarway jong ublay bat namar ba udan ka jing yadai ka bajan baru ublay u pen pau hangi am tang shpang ka jing long jong ublay hendrai shapang u ai ublay ru habai kran shpang ka jing pen pau jong Jesus Christ ni syam ba amdan shu ka jing pen pau ka bakham shai ban ya ka jing pen shai ka jong Jesus Christ hot menshua u Jesus Christ ula jupen pau long ba ki nong itu lupa shapang ka jing long jong ublay bat shpang u ai ublay hendrai amdan bala ban pen pau ya ublay kumbau Christ ula ban pen pau daladehi amdan menu hendrai tang ukhun jong ublay ubala ban pen itu ya ublay tang uta ubadan haka syadam jong ukpa ubala ban pen pau yu dai tang uta ubatep ya ka jing jerong bad ya ka jing jeleu jong ka jing long ublay ubala ban pen pau ya ka amdan shu mano bad haar koren kalnong ka basaw ka dekat ka bahandreu ka Bible ka ang naba ublay ubala hukum ya ka jing syai ban syai na ka badum ulapan syai haki dok nujongi khnang ya ka ban pen syai ya ka jingtep ka buram ublay ha ka khmat u Jesus Christ ni pule ba ka jing syai jong ka jingtep ya ka buram ublay la pen pau ha ka khmat jong u Jesus Christ tela dangi dan yu mensem jong u Jesus Christ ka jing syai jong u Jesus kan pen syai ya ka jing so thu jongi bat kan thaba ha ka maryang habang khmi yaka bat kan thaba ha ka ktien jong ublay habangi pule ka bat kan ayangi ya ka jing so thu ka babet syapang ublay pikan mau hadin ka jing mi pat ka jong Jesus man bau Jesus ulalek mi pau ha kisenran ha Jerusalem ba kila syapting yu haba kila tharai ba kila yu rangai ayure bat habau Jesus yu i ya ka jing bemengat jongki ulabam bat ulapan kan mau haki ya ki ktien ki ba ulakran haki men ba udang don lamber ki bat laong ru ba ulale ya ka ai ka ba phla na ka benta ki senran ka Bible ko ong anda kumta ula pelewang ya ka jing mujongki ya ka ban syampang ya kita ki jing tho Lukas kalnong ka ba arpusaw ka dekat ka ba saupusan kane ka dai ki ka ba ni baro ni don kam no Jesus Christ ban ple ya ki jing mujjongi khnang ban syampang ya ka jing tho ba khoj khnang ban syampang syapang u blai u bashisha u Jisu ulong unong hikai barang badu jonga jong phi hau ka don kata ka jing start ka ba bom jukut how Jesus Christ ki download ki jubab jong ki jing kali jong phi ba jonga kumno pat syapang ka jing pan pau jong men sim ba khoj ka Bible ko ang hayu anes kalong ka bakhan reu ka dekat ka bakat lai hanre ndaw la wan ma
Umensem ka jing shisha kan. Unia lam phi sha ka jing shisha baro. Namar unum kran na lede. Henry ya ki ru kat ba unyo sngau un kran bar un pen pawa phi ki ru ki bansawan. Habai kran spangane kalong ka ba shisha ba bon ki breu kim ithu yu blai namar ba ki duna ya ka jing pen pau jong mensem. Hoi ki pule ya ka Bible na ka por sa ka por nang ta mdai tangkum taru kila pule ki kot commentary bari ki kot theology Henry kim poi sya ka jing tep yu blai namar ba ki duna ya ka jing pen pau jong mensem. Habai dai bat kane ublai ukloi ban ai yu mensem ba khoj bat un ai hagita ki bapana o. Ka Bible kay thu angi ba ublai u Jesus Christ uba utrai jongi ukpa ka buram un ai happy ya u mensem ka jing start bat ka jing pen pau ha ka jing tep shapang jong u. Ephesus kalong ka baning kong ka dekat ka bakat nyaw. Te ban tep ya ublai ni don kam ya u mensem jong ka jing shisha ya u mensem jong ka jing start bat jong ka jing pen pau. Lem kum ta nginom la ban tep ya ublai. Ka Bible ka yathu yang i bau Jisu ulong ka jing shisha. U Jisu ulong kata ka jing start. Dai u Jesus Christ ubalong utau nong pen pau uba krau. Te kum ta ladang ngidan ya u mensem jong u Jesus Christ. Ngidan ya u mensem jong ka jing shisha. Ya u mensem jong ka jing start. Bat jong ka jing pen pau. Bat kalong ka ba shisha banginom la ban itu bat syampang ya ublai klem ka jing pen pau bat ka jing pen shai jong u mensem u Chris ka jing ikai ka ba khong san ha ka ne ka lenong kalong ba u Jesus Christ ulong utau nong pen pau u ba khong san jong ublai ladang ilong ki Kristan ki nong bo jong Jesus Christ ngin jendala ko ngu ya ka jing ikai jong u namaru blai ula thung u banlong unong pen pau ba khong san jong o. Te kumta ka jing kan tu jong a ya phi ha ka ne ka por ka long pule ka jing em jong Jesus Christ ba de ki jing hikai jong u ha ka Bible perkhat bat pusan ya ka jing shisha shapang jong u duai bat pan jing start na ublai bat na lor ki iki baro phin pdiang so bha yo Jesus Christ kum nong hikai bat unong yalam uban ya lame phi sha ka jing shisha baro leng bau mensem uba baha jong o. Te ha ka ba waino ko ki parlok ki ba et ki jonga ko ban ai ko blai ya phi ko blai shbon ya ka jing pensha skor ka jong phi to blen kur khu ya phi ba to ka jing ai jong u kan long kat lambat phi tat hadung ine shampat ko blai shbon